megalayapost.news. Kagertang juga kadang drina malangyang bat ke bateri hok hadu kata-kata ngadai ke beluk tam ke bapang nado ke musim bangarai kikon sitang met laying syabar proyek talan ke musim kedodot kumbagakta yangah Kilong yang kibamat ya jingjinjar hagisnong pahamlang Haribhoi district nakada ko jingslei berangkat kinoilam Haribhoi People's Council sengkmi mentakasngi kilalaj bani kendu sendon yo additional deputy commissioner Haribhoi district Jonathan Shela bani keren halor kila jingaram baga sorkar kadai ban penkoloi hadian ke jingsakta ka basurkai kitai kilong yang hagatai gisnong kitai kinong song ke pahamlang kila kenoru ba menchua kam judon ke jingslei hagatai gisnong henry dang hakini ki kindet senam kani ke jingja kalawanja baka hagapor bahe islam kata hadu tunumi yang kibriu namar kamton shu ke jakatut ke babiang bala kenoru baka daw boro kadai namar ke jengti kendau ha ke jakan jong ba renekton lingdo ubadairu wemli ke mau kerwan ha bekrench kila pathai kubor na kaliang ba Jason Lennox nong room lambat kilong kemi jong kate kisnong kila kerpat baka sorkar ling baki bor district kidai ban le EA ban penkloi ki jingiram syakite kilong gieng ki baladu no baro ki jingdon jingam bat kamtam ban penlong ru ke jingjurip mardor ya kate ke jaka ke balati kendau daw MLA ke mau kerwan kenang bagi paj ba ha kate kisnong kino mar jing e shu hadien habun ngidon ke jing ke bakrau tengi kwa ba kathe ke pon blok yangi ke kwa angi kwa bikin penkliar no ngim kwa ya ke kamdon ke jing wet eru te hanrei cirta ngila song hang thi ngim judon kata ka ke ban pendik ke ban penjot ke ban pengrau mental na tunum yeng ke ka ya to yusen elem ko trai jaka ko trai puta to isen elem yang gi badok ki bakrau nata ngikwat ke jing kermen ba pi pen khoi ki tika bangin chong suk chong san ku mangi chong menchua tangkan hinga kwa ka gertang juga kadang drina malangyang bat ke bateri hok hadu kata-kata ngadai ke beluk tam ke bapang nado ke musim bangarai kikon sitang met laying syabar proyek talan ke musim kedodot kumbagakta yangah ngakwa penkan hagan ni kapor balai bangasan lang penkan hadu katar bangala syam bangala lap bangala pang ke musim to si so sendailam ya kan jikran juga dengan teman kepala nyo posnam ku teman ke syong hatiang hanyo mer paham lang cepat ju jam menuru raim ta citeng ben ngabra iki kono ke tiaga sa sabar balai baka jing dak bom ngadap hadan atlum to so sendailam yang kata kublai sibun tangkan yang aku aban keren ya fi tang ladap dakasan posnem jingji mensidaduk mensiwa uneu koilas ulasna ki pai ki mayai lembah ki bahe hinrai hamar siwan uneu MLA u blok ya ki pai ki ba mensiwa mentaga ying yongi hakat nyomer paham lang kat neng yadon khat san kan ruying kilatap tang daka hinrai ngabor hapor ngadang sia nam kersiu ka kun kersiu ngala yap yang mai ka lapoi krum jing sia yang pi ngayang ka lapoi hapor lubong ya ke ngayai te hinrai na bentar kata lada piwan pai video na piwan pai mano ya kaying jonga mentak kalong kadam sai kadap sa ka ka baklem dan jengat hinrai wat mangin syang insa ngiladu jing kermen ngila ting hinrai ngad kerpat ya pi ba pin ya kitlam ya kane ba pin pelait na ya kane ka wa ngaladon nyau fo khandai snam ngampat julap kum ya kane ka jingji ha ka jing imga he ha ka pot ma bangla wanra pangi mai ha khan yu me la chong la sang na de mandai ha de khin tia ni de lam nga bandap ka ha de ha ying rai ha wa pusan ha al pun reu ya kendit ka ha po ku ying manam wai ya ka si pusen lai bena ntia ya ka lai sen tang hau bena uban nyu ungai yu ya su ngenang na ro yi ba song hang ne hakhan nyum me lak ta loi ka tu hi tau khiu ja du ya su tang rat khen rat kri du ya su ke baleng khen lai la su mi ki pri la su jol be ka tang ki la khen lai ngana ba ang hang ka ying sukit lu na be ka Tia uyi kat no jinjal kam tam uyi basubela kam tam uyi basurep barep klau babat dakawai babat kit dakakho bakit usta jinja umat yuma sun tia yuma sun dem nuat ja yang ilakhian ma pakat bajot ke mensem ma ong suin nan tang ma phi ki he ki han tang ma phi ki hai libe sen ai lam phi ya yi
kiba sem siliang kiba kup siliang ya yi kiba duk kiba rangli na riwa hari boy iai ya wat kau ya wat kebai na banta kasnil rewa sn ai ya yi unong bela ya yi unong rem suya sa yi rajna how has pa how haja ko has pa ko haja sen ai lem ya yi ubaduk ubarangli pelan no season ya kate kolong ti bayu dei su bang le pinan maha pinyap brau ma dah pinyap brau kadaman pi kapap kasang kan kilo japi rei ungai uma nganong hanan ba be baraat ngak kapule kaputi uma nga rei tang ukun rat mania rap ya yi wasem lanot wasem jenja khulei yagi hai spa yagi hai libe tapi perkat ada perkat kasong kapap hagi hai spa tambah season dan pelaj no be jaga to kawa ha katma bangla unga iang hangna hakan nyumel nyuji em ka tang menuai an tiaw snem ada perkat ada perkat bi song kapap habi Mentakas ngi yawan hapo jong ko office jong u deputy commissioner jong riboy rangkat begini ki long kmi ki long ying ki bi jongi ki bi song yasa bukan nyomer paham lang kadon ka jing jia ka ba kata mat yong ya ka jing em ka jongki ka ba sapenlong yangi kum kaseng begin wan hapo jong ko office jong DC ni layo bani kendu baki bor punya district isa Jonathan Shella belum additional deputy commissioner banbu daka jing tho halor ka jing lap ka jing syam ka jongi rangkat bat kilong kmi ki badi kita ki bamat ya kata kalanot kila air rangkat ki dur ki videos ki jing tho ban bu Ahmad ka office ka jongi kenang ban kaliang jong bor punya district kanyo ban perkhat ban yarap ikini ki long yeng kat kum ka jinglong jingman jing shan ka seng ngila yo ya ka jing tip haka arpau tarik hadin bakal adon ka jingjia haka step jong ka arpau tarik bakal adon ka jing hap slap ka bajur bat namar ka jing jur jong slap kala pelong ya gitu ki biasa hasil ter jong ka wa apo kan nyumer paham lang bahkan tap ya baro ki yeng ki ba syong yasa hasil ter jong ka wa te hadin bengil ayo ay kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jongi kum kaseng yela le haka arpoi terik isha janmiet ban yali ikendu ikini ke syong yasa angte ban sungtu kamba ya ka kadau ka bapelong ay kata ka jing slium te onang ila apo yang te dengil ayo ban keren ya sungtu bhai kata kadau pika penlong yangi bangin bitar haka ban ko ngay ban bu ya ka jingkli namar ba baru kata habaslab kamjudon kajing sleium kamjudon kata kajing syarong jong kitiar kitar kajing syatap jong kayeng gede gesin ke baar nadu mersim snem kiladon ki media report baper na kajing shna jong ketuga kata ya ka baiba renikton lingdo tungkar MLA bedemburom jong mau kerwat berbedairu menteri baru jong ka sarkar jela ka jongi hajing sisala dangi snap ke kerdan jong ubreu mdesu badang hapan kan mau lane habatai ya ka kamram ka jongi haba ile kano ka business ka jong ka jingsha ka ka hok ka jong dan repat namar ba ile ka kam ka baya don rangkat baki jaka biasa abreu kita ki residential ka punya tip haba snai kano ka surok snai kano ka jaka la de ban phaidian la de ban petlang ya ka jing bhajing met jong ki wei paro ki nong shnong bali bang kran ne kata namar kata ka dauba jong ka jingja baro hadin bingil apoi ka arpoi terik hangte jaka kan yomer ngilap hang tu ba katu ka jaka ka banas surok ka barung ketika jaka jing iba renik tuan pi ka jing pendap khendo ba ka jing thema hang tu la sharkhe te dengil ape syapo apa de gitu ki muri arteli ki baret kat ba ga jing kenjang jong ka jaka naga level jong ka bat hadu ha surok dengim bakla ka numduna syu ka khatsan ar phoput te khatsan ar phoput ka jing the khendo bat arteli ki muri ki banga makla tang ba arlane laiput te kane gadi ke ka daw ka ba penlong pat ya ka jing syakta jong ki khatnyu tuli ki longing ki bakum kaseng yo jing tep ngatara ki rang yabun tama ka bangi yo jing tep ngi kilong khatnyu tuli ki longyeng tadingil apo yang tei ha bangi rung ha king ing jong ki isnei namar ka ing kalau orpait lun ki jur ki jeb ki jingtung ki jing tep ki pliang ki khuja ki dabor kat badan baro lara la ka bali ra ka namar ba ha kapor ka bawan ka tuka slap ka tuka jing rong jong ka wa hang tu kimi don porshu ban ya pen khuit ban ya lum ban ya sei ki tiar kitar la shu shim tang ki khun ki ti bat ki phet ka jaka ka baki kila ban pelaim ya laki jongki ki khun ki siu ke jongki te gane gade ke bangi kum ga sengi penrem namar ba mensim snem kala don ka jingja bali ba ki up hadu ba
kanda jab yang sa shisin ni shuang bo blei bastan ha ka tu ka miet badon ka tu ka world cup ka final ba ki khun ki jong ki kidang yapet pat ya thia kidang yapet ya ka world cup sau baje sau duna lane sau shpua kum tu kawan kata ka sau lada de ba kim pet ya ka tu ka miet ngatharai kala don ka jinja ka ba sungsi te kani ke ka ba utrai jaka lane nakaliang jong ka shnong nakaliang jong ka borpini district kidi ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khamba ba hakati ga jaka la ban panbha ya kata ka muri la ban panbha ya kata ka jingking bat habangi shong bat kini kilong yeng habangi kli ki kai ba ki kwa kim kwa thani ka spa ka phowani thu ipe kata ri bangi ngi songkumen kim dawa ya ka pisa henry habangi persyang bat de ban estimate ka jinut ka jisep jongki menta kam dunai ka sampusan don rupolak kawai kalong yeng mata kala du hadu lailak saulak sanlak kaying kala orpaj ki kwai ki jongki ba ki prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek berok larak ka te mano ban jubab mano ban shim ya ka jingi kli hato ibarenik ko mutrai jaka la tharai ban compensate ikar ka jinut ka jongki ngam tharai te kai ka don kam menta mardor kalong ba ngi ahmad jong u officer ngi lakran dak ba syai ba kadai ka jingdor kam ka ba ahmad ya menta ba kadai ban donno ke inspection nakaliang juga borpeni district hawat hakising ki baladep nakaliang juga lokal MLA bar video kilalik ban access dan rai hadu menin mene kam shimladon ke jingkhot ikini ki longyeng ban ai kata ka jing pentikna ba hakini ki khendiat singi ban wan kan de ban donno ka jing trei bar sinada ka jingking ka jing kwa jikini ki longyeng mene ngatara ki mlak panpau ka jing kwa ka juki bolong ba katika humpai de ban seino namar kami hap ka tung jaka jadi mesinada ka jingking kata ka de ka jing dawa jingkini ki longyeng ngatara barok ki kwa umta em ki kwa bakan donno ka jingking nang tu te i MLA jong ka mau korwat dak ba burom ni kemen piwan syaboy pi don ki business pi don ki jaga ki puta shane ni welcome ye pi henry wat nyon yo duk shiliang ukup shiliang usem shiliang ai gakti ka diang kamon rangkat baki longying ki besong sa ang te hajing sya ka di jingkar khu ba pi piwan shane pile ki business ka di bendon kata ka employment ka yo kam yo jam ki khun jiki ni ki longying basa marjan ten dai kum kalong mata kalong da khongpong ka don gajing shileum ka don gajing syara ki marbam ki mardi ki martri ka jongki te kane kalong kum gajing tim ya ki te ngin nagliang juga seng nyimdon nya gajing bermiam bersit nyimdon da kumui kar kom perkhat tang gajing kentu ka ba khmat bat nikong ay kalong ba ibar ini ban one first hand ban pej dak rejong ki khmat ha ga jaka ba la imla ban le kumta nakaliang juga seng nyihap ban syong ban perkhat namar ka jaka kum kalong mata kam fit ban ya sa abreu te kumba gi ya kren mene ba ka jaka jung bar ini kasingan namar ka don hajrong ka jaka jung kini ka don hasenda jung ki telada ka poi ka por ba kini kim nut syu ban ya syong sa hasil ter jung ka surok nakaliang jongi ngihapan penbore kini ki hab li syong li sa jaka jung barinik namar ka jaka jung barinik kalong safe bari syong bansa te mai thara imperwai kata ni piong no ibarinik le se im kuslai kata henry bat kini ki longing ki ba syong sa ang te kila kren yangi dak ba syai ba ki kim nut syu ban syong bansa ang tu namar beli bagi don ki khun ki ti ki siu ki jongki ki barang san snem ki barang lai snem hagadu ka si bangile ni hang te hakawe ka yeng ka bodon kam hajrong khandiat khatsan ar phongut ki khlung khana ki don hang tu te kapat ka donut ka jongi ngi thang bangi pe ikine barok hoy te nakaliang jong kaseng ka ditang kata bangi wan hane police office barwana ada ka jingtho bat ban kentu lang bakilat patai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ka bol pini district borok koi bakin shim khia ya kane mardor namar bangim kwa bakan don ka jingja ka basusi hakisi bagi por barang wan Meghalaya Post.news